Ka office jong deputy commissioner ka Ribho district lengba ka tanat supply kalbetha ia baro ki fair price shop dealer hapo ka Ribho district bakimbit satia ban ot kilo lane shim pisa halo rukhau bala ai da ka PMGKAY ia kane la le khnang ban laj na kino ki jing klumar bat ki jing ujor jong ki pajba halor ke jing bombyang gar komsam yau khau bat udai sha kilong ying ki bade ban yo la ka bha yau khau PMGKAY deban samthik marsan kilo shikli ya kito ki badan kakat PHH bat AAY ya udai sau deban sam shi kilo shiying sha kito ki badan ya kite ki ju ki kat ba yau khau NFSA deban sam ha kador lai tengka shi kilo bat ka jing sam kan long san kilo shikli ya kito ki badan ya kakat PHH bat live san kilo ya ki badan kat AAY ya kene ka khubor la palai paiba da district public relations officer Ribho district nongpo